Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ki bus Meghalaya Transport Corporation kilong ki bus ki balade patha da ka sarkar ban penon kam na kabenta ka lebu shaw school ki khanna hanong ba shillong khnang ban na ka theng kali. Henry ka jingdan jangki tegi bus MTC kimsham long ki ba ai jingmen to ye ki pait ba penban kila long ki nong knyat ben ya ki kmi ki pa ki ba duna jingyo namar ka jingshim dor put jangkatnan transport ha ka dor khatlai hajar news pa sanpho tingka shisnem yathu ki kmi badon khun ba pha school ha KNV school ka badon ha nyomer habayo banyakran shakilat pathai khubor hadin ka jingwan pan jingshai jangki na uhe jangka managing director transport ka kongsoni kharjana kai tho baute officer ukran kalan balai phiwan ujor haba kiwe kikme kikpa kimwan kate kalong kami ka yathu baute officer uyathu ha banpen kiudor namar balarem ka umphnyang ka kongsoni kharjana ka yathu bakadon khun ba pha school ha KNV school nyomer ka bus school kami na umlingka kalikbu school syakite githan ha ka dor barem na du usnem arhajar arpuar ka by bus ka long nyaw hajar sanspa shisnem marway ha usnem arhajar arpulai ka kiu shipo hajar sauspa sanpho tingka katba ha usnem arhajar arpusaw ka kiu kansan khatlai hajar nyuspa sanpho tingka kata ompat play school jingkisha na kabenta ka by school bus jam ke MTC ngedalang kini gikime ba kikun ru ki bangya pha school lam si po school ba ko KV operasyon te bangi jipenan kam ngi pha e kikun ling ba jong school bus MTC te habangi ya pha sha ka bayde ba ka jingkiu kansan jong ka by school bus tingi so thu ba bon hi kikmik pa ke bay ot phang ka by school bus tang ba mdan nong ya lam mdan nong ya keren naman baka jinglong khasi jongi ka khamduna bangin ya long tali te si henry menta ka singi kalong ba kla ta shisha ka pla jongi ka duk besok baka tu kat ni mentang isu khat kat ke ni dan tang kan ningot henry kidan belayawan nang mene ta bela ke la ngale te da kan ni ka benta ka ba menta ka singi kwan yang iwan ban ya keren ya i director i managing director jongka MTC hang ni Shillong ba ki al nongbri te hakabaya keren bat i ni so ko bai ong balai ba sangi wan ka bangi penpau ke jing sok khia mo ngi ai ba ka jing tho hai ti hadin ka jing kran iong ajing tho ngi ajing tho bangi penpau ke sok khia na ba ka kiu kansan ka by school bus ngi ngen ngi sa na lai me ngi pha ya ki khon sha nyau me ti ka by school bus da ngi tho ngi man ka snam ngi tho sha tang ki snam na du snam arhajar aku ar ka by school bus ka dei nyau hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai me sha nyau me di nangta shishu ha kasnam arhajar arpuar kadai nyaw hajar sanspa haus nam arhajar arpulai kadai shipau hajar sauspa sanpau bat haus nam arhajar arpusau menta kala kiu kansan syaka khatlai hajar nyaw spa sanpau bat katukat ni katum kajing penpau jongi ha khamat jing director mene kolong ba ka bapelingo yang ikum kimik paru kolong ba hau ha ka pratri kunjung benai Januari kidan katukat ni kimik pa ki blada renew ya ka bos siapa ISBT syathe siapa office yang MTC ti habdien mikila renew ha ka pratri kun Januari kidang yo ya ka dor ka barim ka ba shipau hajar saus pa sanpau kata kadang dei ka jong snam arjar pulai tigat batang hadin stoyo na ka mentau ni uju yu snam arjar pusau kala pen kala no ka dor pa kala dei no syaka shipau hajar syaka khatlai hajar news pa sanpau tiga bapeling ho shushu yani kum ki kemegi pa ka bangi keren shaphang kani ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kansan ka bomsong nong rim namar ha ka bayde mangi ki baya trei bela basia trei bela beria namar nia pha ya ka school ki khon sha ka central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban ri hajar subnai kana blong arhajar supporter tila dengi pha ki school private lana nang khamram rei namar ba le sing la ban ong la da kabiang ka school government ha keleng ki jaka tingi la commission ong kendong ila ban pas kun ngai berot minta ki pa ki khame be sor nama ka school ka biang ti henrei ka bakta pada ngi minta kolong ba ka by school ka duna ka ba ka by school bus ka kiu sha bapalan ti ka ba yanu jor pada ngi dapat na lor ka tambi tang kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa san khoru im ngatharai na ka department jong ki klempet kat kum ka kilometer
Namarkan ni kadik kelum ya baro ki barung ki ba kiu ke bos ki kena skul ba kiu bos nandu nak renca na maulai le sing na pi kani ka ju ka dor khat lai jar news pa san phau di kat ma mangi na lai meru ngi hap ai ka dor khat lai jar news pa san phau pada kadik ka dor ba mentau snam di kat bang yuan ni krani yai director menai yong ba balai pi wan ot tang ma pi tingi ngong ngi dan ki khon hayeng ka ma sangot san ngot ki dan ki balai ngot sangot ki ba na ka ju ka skul haka ju hi ke bos te kala tak jur kala poi si tenglak ne silak duna kan poi la kadai kani kador khat lai janjos pa san phau ti kala khia bahasa ti ong ba kani kadai ke jingi kran da ka bot ngam tip kala dan sisa kata jing kran ne em henrei kata kadai karai kat bang ni dai kali sethi sepo MTC ki ong ba kani kala dai ke ba balak ti kena bakla ki ka pai school bus ti ke bangim su thu su kan namar ba ka bangi pet ya ke jing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran di assembly mention snam ngasngo beki ong ba ka government hi kan persangkat bala ban penduna ya ki private vehicle khnang ban lakta ya ka traffic ndrei mental ada ka jimpen he jong ka school bus kalong kum ni kanang ai la su pedai upai ba bo sai la ka jong ka da ka private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bagi bo school ki kon tinalo kataro ni penpa wijing sofia ni kalong baik ba ida kerpat nak kaliang jong ka sorkale dengan kerpat nak kaliang jong department kan bishar benia bha ka baidai bakani namarngi ni suthu bakal akta shisha kat sebab hai pai ba usyam betan jing jenja tak jing syalu ke sudah namarkan ni la penpa baik ba kala syalu te ka plajong ki baret baria ki babelaret belaria asnam mais nem ka to ka baik bakio ngam sung rong ya ha ki mo kada ki hadin laisnem kum cho asnem kada ka kiu na ka bypass ngam sung system kan kiu te ka pi ngi kiru kam soru tang wei kuna tapi pan di pesai nama ki kali sarkari penyak dada bateri bat haka baidai bakata ka penyak bateri tengah kali bateri dengan 4 tip mai kata mari kali bo penyak ni bas bo de bateri ro kumta ti haka baidai bakata ti lada kalong sada kumtali tengah try ka government kana hak perkhat bahai kata namala da kaya dak bateri li takalat kan kham duna em ka jingba mi khana ti kata ka benta an plus nganong pi ka school bus ki kidan ki school bus ki bala sarang kibra kalong unhygienic bahate ki khon kin kata ek basarang dan ki school kin habang kin hapenan kam dak akti ki bam hidup ki jimbam school kata ka pelong ya kan kata ya ka jengka jengkhia jeng khon te ka government hak baidai bakani kan shimkhia bakan khamle bahasa shu berkata de jeger pat ki keme ki pa jong ki khon ki badan ki ba pas kulang te bikin wan lah ka arpasan tade ka kuar khat bai step hamadan umika halai me